Nakajingsham Rai ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA ban naduk ka khanre tarik nailur araja arpusan karam sha sho yaki kali kamai tourist ki bawan nashabar jalla ban rung shaki jaka jungok kai perthai kalami ka Jingbyrngem nakaliang ka Tourist Transporter Association of Assam TTAA ban khang yaki kali kamai tourist ki bana ka jalla Meghalaya ban shaulane ban on tourist sha Guwahati railway station ne airport bat kumjuru ban khang yaki kali kit marba mardi Kadi kala penong ya kehinyau trap Integrated Territorial Organization HITO Central Executive Committee ban pak da kasiti shau lat kejala UCH Vijaya Shankar bat kumjuru shau Menteri Rangba kejala Assam Uhimanta Biswa Sarma ban le halor kani kat kum kasiti ke bala pak la kedau ba Jingbyrngem jong Presiden ke TTAA ban khang yagi karikit marba mardi syaki jela ka long ke bamla ban priang La ongru bakarai balashim da ka AKMTTA ka long bit tek hakabe dei bat ki kendon na ka benta ki kam jungok kai perthai ki babon na pedang ki hima bat kum juru ki darbar snong ki la pentrai kam lupa Kasiti kalau kedau ba wat haki jaka jungok kai perthai hajala Assam ba kenthop ya ka Kaziranga National Park ka Pobitora Wildlife Sanctuary bat kum juru ka Garo Hills kalong ka badan kam ban penan kam da ki trairi nalor ki kali ki bala pen bait lupa da ka ba pen pau ba ki ni ki jaka ki long ka ba jengai na ki jaka sar bat kum ta dan kam da ki bri ki bala tip ya ka jinglong jingman jong ka jaka La ongru ba ka jingle ka AKMTTA kamde ban khang persha yaki kali na kiwe ki jalla ban rung sha ka jalla Meghalaya da ka bakado bagi pediang yaki ni ki kali bat ban lejbo yaki nang wan jungok kai hadu ki jaka sa jongki da ka jingsngo thu bagi ni ki nang wan jungok kai kin simpat da ki kali jongki trairi bat ban lej ki jaka jungok kai perthai Haka bakut ya kisiti ka HITO kala kerpat yo Menteri Rangba ka jala Assam bat kumjuru yo lat ka jala bagi dei ban le yaki bri ki ba perkhat ban yo jingman toy shipment Habatin, pej bahaki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha kam kta ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmantoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jingim bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya